Nomor lai sepak lai pusah. Lai sepak lai pusah. Tongin sangu yau try haganega step. Kam dame haganega Sngi burom jonga Faustina Bakhuid. Bad baro bangi kin mau yaga Faustina Bakhuid. Badelemba jonga bangi layo pidiang yaga jing duwai kaba kerpang. Ka jing duwai kaba pensle yangi. Ka jing duwai jing isne jimble. Haganega Sngi burom jonga Faustina Bakhuid. Tonginang IT yabaro kijingang nur jongi ya kijing tumu baper ka jongi bambangi rungin yamad ya ka jingit sine jongo ble ha ka jingim jongi ya ki inga sem jongi nginang IT ru ya ka mega Bible convention but bara ka jimpen khare jongi naga binda ka mega Bible convention pautrai win kerku kardo yangi lemba ka jingya side lem jonga Faustina Bakhuid. Ha kerteng uppa barukon barumen sim Bakhuid. Amen. Kajinga jango trai jangi u Jesus Christ bad kajingi jango play lem bad kajinga sulak jango men sim Bakhuid kindon rengkan bad pi barong Rengkan bad piru. Tangin sangesh por ban pan map nagabinda kilait jangi ka gospel minda kasngi kapen kan map yangi bangi deben pediang ya utrai ha ka jingim jongi ideben pediang ya ka sur jong utrai ka tin jong utrai ka wan shangi lemba bun gi kitna lemba bun gi briu lemba bun gi atia ledangi kentai ya ka tin utrai ni lepo persha ya utrai tangin sange por nagi po shaki por ni la le pop persha ya utrai lemba ka jing kentai ya Ban nginang song siru ya baro ki pop ki bangi lele man kasni man ka kelip mat lemba ka tin ka tillich lemba ka jimur jimbarkat lemba ka jing snojung lemba ka jing le jing kamjung Kotrai jisu isune yangi map iki pop jengi nga perlang how play badon por baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun daki jim parkat daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle palat jonga daka jingle palat jonga daka jingle palat bakrao jonga laman kata nga karpani ka Maria Bakhuid kabayay sa ka teisoti Yaki angin bad kiri koi, bad yapi ko himen ko para, banduai nagabinda jonga, how try ublay jongi, ublay badon barbaro nis seneyangi, padendala mapiki pop jongi, unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. Try can drag ublay seneyangi, try can drag Jangi penim yangi
ngin ya duwai ni duwai nagabinda ki jing dumu shimet jangi ni duwai nagabinda ki papidiang yo pidiang yaga sakramen jing kundi kurim indaga sungi ni duwai ru nagabinda ka inner healing retreat kaben stangla shai ga sungi duwai nagabinda ka mega bible convention ki duwai nagabinda ki nompo pakin kerla kabam Eka jing snake jung utrai ka nam wan hiara lojung. Iduai baro ni Lait-ïa baro ke jing dumu lemba ka jing asylum junga Faustina Bakhuid. Koblei me uba haka rukam bapela mela pen pau haka Faustina Bakhuid yaga spaba junga jing sne bam jikut jame. To ai Balemba ka jinga silem janga yan pen kalain yangi ben board yaga nuksa janga ha ka ba pinda pura yaga kam jingles board dautrai jangi u Jesu Kristu korn jame uba im bat sensha renkat bad me ha ka jingelang kawai janga men siem Bakhuid ublay junam la junam Amen. Kacung Palei na kitab Nehemia. Hagito kisingi kipaj baro ulayalum lang shikan hun hapo kalimpung kaba hakmat ka kerdop Bat kila ong ya u Isra nong to panuan ra kitab chong ka an Moses ya kaba utrai ula ai haki Israel. Kumta u Israel indo ulawan ra ka an hakmat uta upaj lang. Bat shinrang bat kentay bat kito baro kila ban sngap dagajing shampang haga sngi baningkong jong ubunay ubah nyaw ulaw puli naga kitab daga ba pai khmat syakalampung hakmat kerdop nado dang step perngap hado shiteng sngi hakmat ki shinrang bat ki kentay bat kito kibala ban shampang bat kipaj ba baro kila syashkor yaga kitab jong ka an U Isra nong tho ulayeng halor ka wek as rinsan ding kabakila thau khnang nagbanta kani te u Isra ulapli ya ka kitab habayo kipajba baro namar uladon kam hajrong banya baro kipajba bat habalo plit ya ka kipajba baro kilayeng te u Isra ulakurku ya utrai Ublay bakraw bat kipaj baro kilaya jubab. Amen amen. Kidayara artat ya lagi ti sejrong. Nangta kilango ya lagi kli bat kilamani ya utrai. Dagaba bendam ya lagi khmat syakhendaw. Kilebi ro kilayarap ya upajba ban singotho ya ka an kadba kipajba kidanga yeng halaki jaka. Bat kilapuli Syai naga kitab naga anjong ublay. Bat kila batay ya gajing mut. Kumta kipajba kila singotho ya gajing puli. Nang ta Nehemia ubalalong ulat bat u Isra ulingdo bat nong tho. Bat kilebi kibala ya batay ha kipajba. Kila ong ha kipajba baro. Kani kasngi kalong ka Bakhuid ha utray ublay jong pi. Wat kuslay ni yam namar kibriw baro kila yam. Tang shu yok sngau ya kaktin jong ka an. Te ula ong shu haki. Kilaj to bam ya ka klain bato di ya ka wan. Ka bathiang bato pa lem kato katni syauta ubom don ka ka balat tayar. Namar kani kalong kasingi ka Bakhuid ha utray jungi. Pat wat kuslay namar kachingkamen utray kalong kachingklain jong pi. Kumta kilebi kila pentingan ni kipajba baro ki ong wat yam shu namar kani kasingi kalong ka Bakhuid wat kuslay nong ta kibriw baro kila lek no ban bam ban di bat ban pha bentalem bat ban yale kementing namar kila singotho ya kitin balapen bena haki kitin jong trai Sungguh ia ublay.
Sam kat kendai nabar ruspa kendai puwe. Ruspa kendai puwe. Rai antifon basau. Iri kot nyau terter. Antifon basau iri kot nyau terter. Palei huputra iben gmendonu jongi ka ayu try ka bajanai ka ajing impense palashan ya ka ajing sadu pasida Tien baro kabami nakashinturu play. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon rengkad bat pim. Rengka bat piru. Kajing pulina ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburam ame utrai. Utrai ulatung sa henyepo arngut kiweipat. Badula pa iyaki arngut ban Lait-ïa shua jangu shamalla ka shnong bat ka jaka kaba uhi ude ban le. Badula ong haki ka jingot shisha ka born henre ki nongtre ki kindia to duai na markata ha utrai ka jingot ba unpa ki nongtre ha ka jingot jangu to ki late hakami ngapa yepi kumgikun lambrot hapadeng ki suri wadra kapla pisa lane kayarong lane ki juti but what I kuble yano ha linti hagano kano kaying bapirong da ong shua ka jingsuk hakane kaying
Palada ukun ke jingsuk usyong hangda. To ke jingsuk jompi kan sa hawu. Lemkomda kan pai biang syapi. To sa kakata kiying. To bam to di kat kaba kiyai hapi. Namaru nang tre ude ben yo la kabaino. Wat kintiap na kaway kiying siya kaway pat. Haba pirung hakano kano kasnang bat ki pediang ngabayapi. To bam ya kata kaba labu hakama jompi. To pen koit ya kiba pang hangda bat to ong haki kahima uble kalawan hajan jompi. Henry haba pirung hakano kano kasnang bat kim pediang ngabayapi. To le siya kilindi kata kasnang bat to ong wat ia upumpum jangas nong jampi ubadambit haki kejat jangi ngip kinder persyayapi pinban to tip yakane baka hima uble kalawan hajan nga ong hapi baha katagas ngi kan salong kamjem yaga sodom ben yaga tagas nong ka gospel jong utrai Kecira yang me Chris. ko himen ko para bayir hau trai Jesus Christ mindagas ngi kabalang kakin mau burom ya ka Faustina Bakhuid pan ngitip kumno uji sula pen kre ya ka Faustina Bakhuid pan pen kre ya ka jingi kai jongu shumurdur lada ka Faustina Bakhuid kam tre ban ngeit ya ka jimpen paw jongu Jisu haka nginum yo ya ka jing tuwai kaba pensle yangi bon sin hakene ka dur utrai wan shangi utrai ula trang ban pen pau ya ka jingi jongu hangi henre ladang im don ka jimmut ne ladang i don ka donut ban pediang ya ka jimpau jongu ble hangi ngi pindu lad ya ka jingkar ku ha ka jingim jongi baro artili ki jimpule mindakasgi ka krancha pankane unehamiya badu Ezra kila yalam ya upaid ba paid Israel kibala sapret kirleng bale kila sapret kirleng manoba pin sapret kirleng yaki kidegi nongshun kaya ka daw namar kim tre ban pediyang ya ka surjongo bale kim shimla burom ya ka tinu bale kim shimla burom ya ka hukum jongo bale bad uble ulasha ya upaid la jong ban yai lemba ka jingshi tamba bun jai but news ngo haka jimpule mindakasngi haba u Nehemiah bad Ezra kila yalam ya upaid ba ula pli ya ka tin utrai ya ka ain ka kitab ain bad ula yang haka jaka ka ba kam kenjam au rinsan bad ula stang ban pule baro kila snap lese ki snap ya ka tin utrai hadin bun snem kadba kila snap kadba kila puson kaya ka bala jehaki baro upaid ba kila stang ban yam kila dapda ka jingid uble kila ken mau hadu katno kila jingai nawu badminda kila yo sashasin ya ka men siem ban yit ya uble kaktin uble kapen kan mau iyangi ya ka jingid uble kaktin uble kapenya solang iyangi kawe badu Chris but here's ngoro haka gospel minda kasni ujisu ula pha yaki nonglang kubor shabun gi jaka badula batta shai ka dar yaki ki brio ki ba id ya ka jingsuk lada don ki brio ki ba id ya ka jingsuk ki shong hangda
kalong ke jimmantoi ya kinong lang kubor benyo pediang ya kektino trai kaya kabang ide bandon ka donud ka bakui nagata kada habau jisu kren syapang unombet padu sembai ula kren syapang bonjait ki beriu kibam tre ban pediang ki beriu kibam don jingi dia ka jingsuk hangne kamutayu jingsuk kabamut ublehi jingit kabamut ublehi jingsuk jong uble ladang imdon kata ke jingi dia ke jingsuk ladang ilong ki beriu bam I dia ke jingsuk ngimla ban pediang bad ngimla ban penhe pensan dia ke jingim jongi badu uble bad nagata kadau jisuang lada don ki beriu ki bayi dia ke jingsuk ki shong hangda pisahang do ki beriu ki bating burom ya uble ki beriu ki bawad ya uble ki beriu ki ba kongo ya ke sur uble ki beriu ki bas ngautu ya uble lada ngi kalalang ki beriu bam don jingi du uble ne ki bam ngautu ya uble ki bam treban shashkor ya ke sur jong uble ngi kalalang ki beriu ki ba persha ya ke jingsuk lada ngi kalalang ki beriu ba persha ya ke jingsuk ngi kalalang ki beriu persha ya ke tin utrai bedai na kata kadau jisula ong lada pi poi ha kano ke ying bad lada ki pediang ye pi sahang do lada kim pediang ye pi mino nang do namar kim don ka jingmut kim sautu ka ye jingsu kim sautu mano bade uble kalam sautu uble kalam idia uble kumno ngilaban pediang ye ka surjo te lada ngi don hapo jongi ya ka ta ke jinglong bam sautan nad ban puli ye ka tin utrai ne puson ye ka tin utrai ne ngis ngia ban snap ye ka tin utrai kane ka long ka dak bang imdon jingsu hapo jongi lada ngimdon jingsu hapo jongi ngimdon uble hapo jongi ngimdon jisu hapo jongi lada omdon jisu hapo jongi ngin kilalong ki brio bamutla badu jisu ang hakamat ki brio mutlop enai saslem mino naki wat kinder ya ka pumbum na ki kijat jompi kum ka da ka shin jongka jingkentai yaki kane kalonga jinglong bamatam kabau jisu hikai kaya kabang ide ben puson habang yusngo kum kani ka kentin hato ngilong ki brio ba I dia ke jingsu hato ki inga sem jongi kalong ki inga sem badon jingi dia ke jingsu kabadon jingi ya ujisu kabadon jingi dia ubale hato ngilong ki brio pating burom ya ubale ladang imdon jingting burom ya uble ladang imdon jingting burom ya ujisu ngisha baru ki jingsuniu kan bit yangi ngius ngo shapangi jingjia bas ngo ikirleng habang imdon jingting burom ya uble ladang im idia ke jingsu ngingop hakikam persha ya ke jingsu lesa ngi penyap ya lade ngi penyap ya ki we ngi penjot ya ke jingem jo ki we ngi pen sausi ya ki be ba toin joni nagata dao ko himen ko para ujisu us em jong ke jingsuk ula wan shagane ka parte ban vengno ya ke jingdum baro nangi henrengi de bandon ka donud ka bapli na ka benda ukris ngi de bandon ka donud ka ba yid ya ukris ngi de bandon ka jingmud pas ngutu ya uble ha ka jingem jongi minta kaya ka badang jia saudong jongi kibriu ki lemenle kibriu ki kendait ya ujisu kibriu ki sngongia ban duai kibriu ki sngongia ban snap ya kektino trai kibriu ki jaitu ban pule ya kektino trai bad kadbang ngi kalalong kibriu bakumne uksud penshim kabu ban penjot yangi ngi usngo shapange jingja bas osi kerleng kibriu ki penyap ya lade namar ki daw barit beria namar ki daw jongi ki daw jangka parte henre ya kita ki daw jangka parte kimlong eye haba ngistang ban sautu ya ki daw jangka jingim joni ki daw jangka jingim jongi kalong namaru kris lada kata ka daw kam te lang yangi badu kris ne kam yalam yangi shau kris ngin sokongu ya kadau jong ka parte kalong ban peniab ban penjot ban tu ban pensnio ban penchapur tongin kalalong ki brio badon jingso tongin duai bangilong ki kun ki ba pediang ya ka jingsu hapo jongi
tangki kikun kiba id ya ke jingsuk kiba id ya ke jingkuit hangda ujisu unsyong unsa rengkat bani kumba ula beta ya ki apostol jono saha kita ki ingasem kiba id ya ke jingsuk kiba syong jingsuk apo jongki pagin duai ha kene ki Eucharist Bakhuid bangin long kum kita ki jait kristan ba id jingsuk kiba peni jingsuk kiba don ke dak ka shin jong ke jingsuk bat kum juru ya ki ingasem jongiru ba syong jingsuk pagin duai jisu be id ha kene ke lip mat is ngongu yame ba me wan hapo jongi iwei pa iwei lemba ka tin jame pelong yang iki kun ba syong jingsuk ba id jingsuk ba burom jingsuk ba trang jingsuk ba kongu ya ke jingsuk kramba men syong men sa rengkat bani pen pen seiso ya ke jingsuk ke jingir hapo jongi enyaro ya utak Yesus Kristus Nam lai nam amen. Tongin Palei ke jingit ke jungi ngangit ha uble upa badon bor baro unong tau ke bening bad ka kendau bad hau Yesus Kristus ukun ba marwe jungu utrai jungi yau bala puna men sim Bakhuid yau bala khan ka Maria teisoti bala shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar pana yabu ula yap la tep yabu ula kiasha ki beya hai ka Sngi ka Palei la mi pat ni ki beya ula kiu shabene shongsha kamon ublei upa badon bor baro nang da unwan pat ben bishari ki beyim bat ki beya nganged hau men sim Bakhuid ha ka balan Catholic Bakhuid ha ka jingya silok ki rikoi ha ka jing map ya ki pop ha ka jing mi pat ka do ya ka jingim bam jikut amen Lai spa an rip kunta. ya duai ko himen ko para baga jingkhinia janga ba jampi kallong ka ba priang khun ha ublei upa badon bor barro To try pedang jing knyar di jongpi. Laga mata kecing ara burong kerteng jung. Kecing mata yangi pada kapalang kokoi jung barok kowei. to ai hangi ko blei ba yisune ba kane ke jing terwa kinia jungi kallong ka ba me priang snobha par lemba jungka ai ba en pli hangi ya ka tolong jong baro ki jingkerku da u kris utrai jungim Amen.
Utrai undon rain card but pim. Rengka bat piru. Talk kentiu yala ki donwood. Ikan tiu yaki shau. Tongin aingu ya utrai ublay jungim. Asong hok bat katei. Dashisha kalongka bashong hok bat ka badai kadeti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kindrat ko pa Bakhuid ko blay badon war bat bam jikut namar haki rikuit ki bala penkandang yalade hawu Chris kamdame lemba upostin ka postina Bakhuid nagabinda ka hima bening kalongka badai hok beniro yaga jingsuma suker ba pala jame dakaba me kot biang yaka jinglom brio shaga jingkoi ten rai jaga but me ver yaka ban mat hangne haperte yaki jingai yaki ba enyo haka perte batimai but kumda renga bat ka kin hon jangi angel bat ki rikoi niaro yame bat ngi pen bana kalem sange Bakhuid, tongin tuai bangin dup yo eka jimpen sle halo jangi vei pai vei bangin I dia ke jingsuk bangin tre na ka binda ka jingsuk bangin pidiang ya ke jingsuk haka donur haka min siem haki inga sem jangi iduai na ka binda ka pertei baro ka vei na ka binda ki himen ki para jangi na ka binda ki priba sosi halor gun ki dau bakin dup yo eka jimpen sle jang ka jingsuk halo jangi dashisha melongo Bakhuid kotrai kata mei jong ka jingkuid barom namar kata ngi karpadi me to pen kuid pen gandang yaki ne ki jing tarwa jangi da ka pa yau mensiam jame kum ga umje halo jangi bakin kalalong yangi kamet barkas nam jong utrai jangi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu badaka ba aingu yame ula kedia yavu badala ai halage senrai u ong to shim bato bam nakane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naga benda jumpim haka ju keru kamenda lalayabam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ula aya ka halage sinran u ong tu shim barto dina ka ne pi baro namar ka ne ka longa kuri janga snam janga jutang batimai bad bam chikut ya ka ben pen mi naga benda jumpi panaga benda ki babun naga benda ka jimap yaki pop tale ya ka ne ban kan mau yangam Kosnam bakardor jangu Chris to pen kuid yangi pen kuid yake mensiam hadim pen kuid pen kia yake bapangi bashito yada yangi na ubamen kajimaya jong kajinget kata sin bangi Bang
namar kata ngi ke ba pen mendaya ke jingia ba ke jimi pa jangu ngi tarwa hame go tra ya upo janga jingim ba dia ka kuri janga jim penim ngi dai ngwaidem namar melanyu yangi ki ba bit banya hakama jamme ba ban shakri yame da ka bas ngeverit ngi karpad yame bangi ke bayo benda hakamet ba gas nam ukris ngilong ki bela penyateli ka we da umen siem Bakhuid takan mau ko trai ka balang jamme ka bala priang hasatala ka parte but to penjanai ka ha ke jingi rankat badu Francis upa Bakhuid jangi wilbert marvenu bishop jangi but baru ki lingdo but ki riniam takan mau lemru ye ki himen ki para shinram but kinde ki bala yuti ya da ka ba kermen ya ka jimmi pa nginang duai na kabinda baru ki min siem bala klat nginang duai na kabinda ki bayam sosi halur ki jing klat jangi bait ba toin jangi badia baru ki bala klat no ha ke jingis ne jamme to pediang ye ki sha ke jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpad ye me bareng khat bat ka maria ti sudi Bakhuid ka kami jong pale u joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid ka Faustina Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baru ki Rikuid ki bala pensung ba ye me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem ha ke jingim bam chukut but bangini ro but pendon buram ye me da ukun jamme u Jesus Christ dawu lembadu bad havu kalla hame ublayu pa badon bor ha ke jingelong kawe jung men sem Bakhuid barro kaburam bad ke jingiro junom la junom Amen. ko himen ko para to ngen doai nagabinda ka jingsu haki inga sem jongi autrai un shong un sa bad ngin long shisha ki kun jong uble ko pa jongim uba bening kalong ka Bakhuid ka kateng jumi kanwan imaj jumi kalong ka mon jumi akin daw kumba bening to ay ang iminta ka jimbang jongi ka bahala kasi patamap yangi ireng kan jongi kumbangi rungi map yaga beles niyo yangi padwa delam yangi shaka chimpen shoy and rate light yangi naka jing to light yangi ngi karpat ko trai nagi jing sini baro haga jing spoon jamme tai jing suk jing sign haga sngi jangi kanam bada ka jing arab ka jing sne jamme ngi light bara bona ka pop but ngi yo jing da nagi jing chin jar baro kat bangi dang up ke melen dia ka jing karmen Bakhuid but ka jing wan pa jung nong penim jangi o Jesus Christ Namar ka chume ka long ka hima ka chume ka bor ka buram chunam la chunam Kotrai Jesus Christ me ubela om haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe di ki pop jangi henry ya ka jingai janga balang jamme pad ha ka jings pon jamme tai ha ka ya ka jingsuk pad ka jingyat le kawe katkum ga mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon barabo renka but pim Rengkabat phi dap ta ka jingi do Christ tongin ya ingu markelia Ukun lang produ play, bikin hipo bersay, tu sau sendayangi. Ukun lang produ play, bikin hipo bersay, tu sau sendayangi. hakami ukun lambro jango belai us em janga jingsuk bamap iki pop jangi sukito ke bela kot shaka jingka wai jango ukun lambrot Bukan rat rong besong pop men rong ko ba yeng jonga rai shong tan na ti ka sif jonga sakya hi kama kasam jang kris kan rena shaka jingi pop
sungu ya mengi ya roy ya mengi mane ya me nagabinda ganega Sngi nagabinda ganega kilimat hakama mela ya solang badgi ban pin seizo yangi daga jingsu Jesu karku kardo bad singantang yangi bai pai bai yaga dodo yaga men siam yaga met ka part jangi karku kardo ya ke bapang ke bashita karku kardo ya ke bas osi ke bas ko jinja ko Jesu ai ka patay baro ka bai kan dap daga jingsu ka jame ai baro ke batrang ye me kinang yo born me Jesu karku kardoru yaga mega Bible convention pamena pensle yaga ni Sngi baro ka bai bangin light naga jing slap bangin light naga jing bit baro babaro ai jame wan man chimenda india bar chisha yaga jingir baga jingar ku ka jame ai boring ik Jesu pensle yangi ko Jesu hallelujah ngi roy me ngi mane me ko Jesu Jesu be shimde pura yangi agane kelip mat ai ka bor jame nam wan hiar halo jangi ai ka jingis ne jame nam wan hiar halo jangi hallelujah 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 Jesus shimde pura ya bor ke bapang ke bashito minda ya ke badon ka jing trang ke jingi jame Jesus ai boring ke minda hallelujah Jesus ai ka jingi jame nang pensle ya ki baro ka jing suk jame nang senshare ke longi longsem par ka dodo jo ki kon samla ba shinrang ba kinde ba ki kinna kilung baro Jesus ye ki longabi longu pa ba ai bangin lo ki kon jaga jing suk hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 kosim jaga jingsu wansan shari ni kajilla jagi agari jagi baraka way hallelujah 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 to nginia duwai to ai bakene ka jimaya bakinja bening ko try kan pende mai yangi ha ka men siam bat ka met krambangin long ki dongyo pateng lang ha ka burom lem badu Chris na bangi shashitom lang badu ha bangi penbana ya ka jingiap jangu da u Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengkat bat pim Rengkat bat pim. play button por baro en karkoyati uppa badu kun badu men sim Bakhuid Amen. ya lesuk ban penbana ya ka kubor babha jang utrai daga jingim ka jampim Isong yau Palei. Lai spa kat kentai. Pun hamen sim Bakhuid. Balwan wa menikung cimutat para pojnam amen. En ya roi try Jesus Christ. Nam amen.